Namar ka jing that burom jong ka wei ka samla khasi ka basang ka basa hapo Bangalore nakaleng ka seng hitu menta ka si ka di ban ujo da ka ijahar hakmat jong ki pulit nakamata ban te lakam ya kan ka samla ka that burom ya ka jai ban riu lamba ka jingkran jong ka lamba ka jing post jong ka ha ke social media ha ka juko po nakaleng jong ka seng ka kenturu ya ki para khasi baro bakin report ya ka Instagram account ba ya ki pat ki account jong ka samla khnang ba ka account jong ka kanum la achu ban yu i pat ba Maraka juga po na kanang juga sengka kenturu ya ki bahiyeng ki basam jo kan ka samla man khat ya ka masneng man kraw man pen iya ka khana kan mle chu ni ki kam ki la that buram shisha hadu kata kata ya kari ba ka jaj ben riu FIR persya kan ka brio ka Anisha mo ka baju khat kemudian ni kan ka Instagram account wala sampai di video jo ka kan ni di April lai tili sini bala along bala kren ni kentin ki ba kata ya kajat penreu bro khaj hi mah ndai tang ya WR ne ndai la kata la kren to met bagi bro khaj di breu khantam gi khasi jungi di kena samla khasi jungi la kren sebab pola pe nang ta pat kalale kam ki ba ta mo ki ba la ishir khai ba kalian jungi lai kumangi ba ya pe ni kita ki mental health public health ni ni compare ka kala ko ya kata stage kala long sociopath mah te kumta hi ngir ngi kerpat ki bahayeng bahasam jong kani ka preo ba kidi ban simkhia ban yar wan yalam no ya ka sini siyeng sesam ban ai ka jingsneng ban ai ban kra ban sneng ban kra ka khnang ba ban laj gini ki rukom le rukom le thabu jong ka ma te kumta hi menta sing lawan hai SP office lawan kedu SP ru ban simkhia kani ka nada ma kepala lawan aku social media bagi kerpat yo berok haji para jaj para do jungi berok haji ba fidei ban report no ikatuka account jung tu ka bre phanang ba na leng jung ka meta ru jung ka Instagram na Facebook ru kin yo no ban block no ikatuka account nomor balai katu kalong bathat ki jaj ban re that ki jinglong khasi jungi ba ro haji ni berok haji tip kimlong ra kumta khasi jungi kena sama jungi kimlong kumta kimlong kum bakran tu ka bre di kata hi kerban ba nangi shkhmat ru ba USP ru unchim khya kani ka jing wanpu ujor ni bonu jing wanpu ujor jingi pat kerkom kran jongka yaki pulet nadu ki kena ya kena seng ma kena seng halang ni nadu ki SU nadu ki SP nadu pulet nadu seng halang ni ilong kami ru kala kran di kentien ki po ma ki tensi tensang kada ong baik ki SU bip KSU beat dapat uji kem yang kulit beat mah tindak di video jong karu lai i dia kumta hingi dari lawan ni bani kran ka basya yi bahayeng basam joka ba video ban bishar ba pen il ti ya la jong ka kun ti hing sama ban lai ni jing syak kran ban jing syak kan ho haka in lang salang bro itu kat kum dapat di batik ni jing tip de bidang kasa ko kan lor mah dan sebang lo menta cuba kena teka mendo teka video ka keren menta kladan ni menta ars nilai sini teka video ru ngila ai hi sepo ka copy jong tu ka video ngila ai open drive hi sepo USB itu baru pai tip teka bro di kasnong ai so try to kasnong try ki ong badi na po west tang banda west pan na ting dapat ha mai ta dile USB pakai nakaliang SP tu laong ba unpet lamar ba kanir kalakta ha mo ya ka imlang salang berfait di nakaliang jengkiru kin sapet kin sa someone hi kan ni gabriel man wan someone jenis po selong no kan hap wan hi